Paidbah ba ïeit, ka la dei ka por ïaleh election. Kin wan beit ki jingthoh, ki jingkynthoh kylleng na kiwei pat ki party. Dang mynne kine ki sngi nga tharai phi i lyngba ka kor pathai ïa kaba nga la pynshai ïa ka jingshah kynthoh ka jong nga ha uwei na ki nongïalam jong kawei ka party. Dang mynnin ka sngi, namar ka ju long ka rukom ka jong nga haba nga leit sha ïing, nga shu peit hapoh ki social media, kiei kiba kine kiwei ki party ki kren ha ba ïadei bad hapoh shnong Mawlai. Ngim kwah ban kynthoh. Kumba la ong i rangbah shnong mynne, la kyrpad ba ngim dei ban kawang maw ïano ïano ruh. Ngim kawang maw. Kaei kaba ki ktieh ki bret sha ngi, ngi shu kynther ïa kata. Kata ka daw nga shu kwah ban ïathuh ïa phi. Mynnin ka sngi, mynta kine ki sngi ka la don ka jingong jong uwei na ki nongïalam ba heh duh jong ka party, jong kawei na ki party ha kane kaba ïakhun election, iba la ong ba u Bah Pathaw tip, i em te u la ïeh, te ba tip u la resign ne kum resign kum uta u dkhot jong ka NPP. Kata ka dei ka jingkylli kaba la buh da une u rangbah. Kaei ba nga kwah ban pynshai ne ka por ka long, kawei kaei kaba nga kwah ban pynshai ïa ine ka long, nga ong ai ka address jong phi, ngan phah ka dei ka shithi kaba nga la resign na ka party NPP. Shaduh phi kwah ba ngan wan pyni ïa kane ka shithi kaba nga la ïatyngkhuh ka jingïadei lok jong nga hapdeng ma nga bad ka NPP party ha kane ka kynti ba mynta. Te kata ka daw haba phim pat tip ha ïa kaei kaei, wat ju wan ban jler hapoh shnong Mawlai ka jong ngi. Da wad jingtip shuwa. Da wad jingtip shuwa. Namar nga rai ban ïaleh kum kyrtong shimet. Ym dei da ka ban pynsngewbha ïano ïano ruh. Ka dei namar ba u paidbah u kwah ïa nga ba ngan ïaleh, ba ngan ïakhun. Ngan ïakhun. U paidbah u pynshong ïa nga, u pynïeng u paidbah. Ka kamram jong nga ka long ba ngan shakri u paidbah, ym dei ban shakri ka party jong phi ne ïano ïano ruh. Ka dei ba na ka bynta ka bit ka biang jong ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi.